Akan hun le no Hamas ka Palestine gala ong hakasngi palai balala bakam kwa baka jingete sange yasiat hagasa akan kalam no kinong penyesuk kila penbor ban pentai kampura ya ka jingete ban penti kena baka Israel kan ko ngu ya ka anjong ka jingsngo para beriu bat ban sedang biang ya ka jing plat koidi markel yang kata na ka bentagi koidi jongka ki basya set hagasa bat ki koidi ka Palestine ki badon haki patok hapo Israel menta ka sisa jan ong ka Hamas u kerwo ka Israel kala kuat eki sipai balapan ap kerpang bat penkre alor katama ka balak ban kibyang hakano kano kapor hagasa nada ka Hamas kamla ban pendep ya kapor balabu ban pelat iki koidi jongka menta ka sisa jan kum balai te kular kane kalawan long ru adin ba menteri rang badu ka Israel u Benjamin Netanyahu ka si ba ar balala ula berngem ban weng no na ka jinge sange yasiat hagasa strip bat ban sedang biang ya katama persya ya ka Hamas lada kane ka sengle no kam penyat syakmat ya ka jing pelat ke babu yaki koidi ki basya rak buar menta ka si sajan ka Hamas ka keno baka Israel kala pen Kenya ka jing te kula sange yasiat kan thuap ya ka jing bom ailat ya ka jing pen poy ki jing jan bat ki jakari dengan syaka jaka bala syak pen julor haka benta baningkong jong ka jing sange yasiat ka Hamas kala kular ban pelat ya lai pholai ngot ki koidi ki basya rak buar na ka jing wan hiar thma jongka ka baca ka henyo terik urisau ar jara pholai na ka benta ka jing pen phaikel yang jong ka Israel jan kumba ar hajar ngut ki koi di Palestine kini ar yang mamla kila pen long hadu santeli ki jing pen phai markel yang nadu ka khat kendai terik kelaling kot baladap haka ba kile no Palestine kila pelat no ya ar phoi ngut ki brio ki basya rabor kat ba ka Israel kala pelat no ya henyo spa lai phong ngut ki koi di Palestine ki basya set ha ki patok ha Israel